pe shwa bang batai ki assurance chu batai shwa ka ka jing karan jungi ha po mo ba ka kanong rem bangi wan ta kasngi ban ya karan ba ki pulit ka baningkong kolong ba nakapor sa kapor ngi chui ba da don kinu ngi jingja da don ki kho jung ki su ki long ding shan job ki pulit de kimla ban kem inu ki kem tek tangi de khot ki su tang ban pen kot ya ki jungki khang ba le se bikin mi operation na lor te kani laja na kapor sa kapor kadang ya usnam i ba don kanu jingja sha kem gi khot ki su te kani ka yai wanja byang haju hasora te kumungi ni ong bangi ni pelong ka meeting si ban persya ya kasi ha man ki district te hasora ru kumju hi ni pelong hapo syamati te hadin ka jingya thang ki si rule si ki khot jung ki seng boro ki la mi no to ko jaka ba ki la wan phai no kadon kata ka jingja ba sya penyap kita ki arngut halor kata ka benta ni kum ki khot jong ka seng nim dan kanu jing tem bat ka jing pharap nakaliang ki bor pulit bat nakaliang kiwi ki ken hun chit nyam ba ki don kti mangi kata ka long tang ka ke kumnu ban penjam ban penjak burung ya kaseng nomor kitip bakum ka ni kum kaseng ngidi ka niada ya kajat bendri baki kat gedang don kaseng hi kiwi jat bendri kimla ban wan tuklar sepo kari ke jungi tedi helor tai nungrem bak kumaki ki wan ki pensit da kum kita ki bat ki pulit ru klem da yo ya kanu ka sabut ka babyang ki syukem ya borok ki khot jong kaseng ki hadin bangila ikren ki ong bangi kem namar ba ngiyo bantrak ya kata location ke jungki namar ba kidon nantu ni batai ki pulit ba ngimsim ngimsim batai bang ngimsim dan tu ngidon nantu namar bang ngidon ka meeting jong lojong ende tang bang ngidon kata ka meeting ba ka jingja ka don kata ka jingja tu kam sumut ba pi la bun chuparap ngi atu ka don kanu ka evidence ka belong strong ba pila ban ong ba gide mangi hari kata nakaliang juki pulit ki penchai ba ikem ikini ki arngu ki samla de tang ba haka ba tang baki suspect ki baki don keti bat kila bandi tang ki kum ki witness ru ya kata kim la ban batai kin sa kadang interrogate kin satil te ya kata ka jing ong juki ngi la man pedang nomor pipila kem te kila pen ngat te ki kendon juki ai manta pipelat ya kerteng ki jongki pipelat ya ka jakasa jongki ki de ne kim de ne manta hatu ya kiwi ki hapo pipet ki hapor ba penyap lulusai nyuta hatu ki pulit ki pelat ki kerteng juki dekhar kanungut ki kem ngitep hatu ki pres kitep ngimtep kanungut ki kem ya ka manu kita ngimtep wala ka don ki video footage ke ru ngimdan kanu jingtep halor kata but ka trial ka long kumnu kaya hadu kanu investigation dan batep te bele habai ki wei pat ki buri ya ki dekhot jong ka sengpat ki pen power perthai menta lasha risni da ala bamdon ke benta bamdon ke bagim di ba don keti kata ka kam atau ki pulit kin mi syahmat ban ay kata ka assurance ba undi maki bakin clarify ki pat ba undi kita khot jong seng balik kata ka kam ka kesong ko kanang ya ki propose nam hadin kata hadu pindang ya kenma ba pin ay kum kata clarification